Ke Jingjia ke bapen par yang kriat ki pulit ke Basistha Police Station Kamrup District ke Jylla Assam kila Kmie ke ke kentai baru Baieid Kliar jongka namar ke jington kti jongki ban Pynïap ya Khun badang shipho Snem kereta ya ubah ke Pynïap jong lalap na ke suitcase hajan ke office Forest Department hagati men ke khatway tarik ujemang arajar arpusan na ke jing suba ki pulit la Kmie ketika kentai kepada Kmie jong teu kena ubah shipho Snem ya kepada tip kerteng kum ke dipali raj bongshi bat kum juru yo teu Baieid Kliar jongka yo bala tip kerteng kum joti moi haloi bat ke jing tokit yaki kila pla bagila le ya ketika kam bat shim ya ke jing im jong uteu kena kat kum ki khubor na gahati la ong ba ke dipali ka trei ha ka wei ke klinik kala bu jing mudui bo ukhon jongka ula ja Shyrkhei kirukom kren ke bamshai jongka kila pun suba ye ki pulit. Naga jing tokit la shem baka dipali kala pan pelat sanchiing na ukurim jongka yau bala tip kerteng kumu bikas barman arbanai min shwa bat ka don ga jing day ka sop bat uhaloi ubatrei kumu pion haga office accountant general. Ka khubor na ki pulit ka ong baki ne ki shijur kile sla ban Pynïap yau teu khna Takarukom ke bas ngau Shyrkhei tang namarba kis ngau wit ya u bandon hapedeng ka jingya day jongki. Ya ka plaskul jong u lalap na ka jaka ka balalap ya ka Pynïap bat ki pulit kila pengat ya ka jing tokit ya kita ki shijur. Umajistor bat ki forensic team kila don lang ha ka jaka ka balalap ya ka Pynïap bat lumru ya ki nong muna bat ki sakhi sabun. Laong bahaga sngi bakila rai ban Pynïap yo teu kena ubadang puli haka kelas 5 kila penbet yu de ki chocolate bat hadin kila kit bak yu shabasistha kini ki shijur anda kila deb ban Pynïap yo teu kena kila thep ya ka met jong u haka te suitcase bat ya ka haka jaka ka baki Pynïap yo u kani ka kenthai la ong ba anda kala deb ban Pynïap ya lo khun ka salet ban mudui hadispur police station ba khun jongka ulaja Shyrkhei naga jing bumshai karukom batai jongka kala pensuba kela badai makahi kabadan keti ban Pynïap iau. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya